Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Voice of the People Party mentah kasing thodi ang kakat arteri ubenai jemang arhajar arpulai. Kalapenlong nakaji kenduk lang ha ka parking lot ke badan hajan ka additional secretariat. Shwa ekonomi kmat jangka hapo kaji nam u president rangba uba arden mala basayomat. Kinnet ban ai da ka dorkas syaka sorkar bandawa ba ka sorkar jela kadewen Pynsangeh no mardor ka jing penrungkam hakitinat kam sorkar ba per kat ba kam patwan ra ka jing pet benia ya ka roster system bat ka bha Thung kam Thung jam. Layu i bahak ni kasingi ki Paidbah kilawan ban yalum lang ha kate ke jaka ban ai jing Kyrshan ya kaseng ha ka bayade bakani ke jing dawa jong kaseng.